Nga ruh hangne nga sngewbha, nga la ngiah ate MDA ban kren shikren ïa phi. Ko Conrad Sangma, nga la ngiah ban kren ïa phi. Nga la ngiah ban kren ïa phi, ngam banse mynta ban kren sa da kawei pat ka jingkren. Ko Conrad, nga la pyrshang ban kren da Khasi, nga la pyrshang ban kren da English, mano mala. Mynta nga kwah ban ong, Conrad Sangma, ang ching simsang chimbima. Ban u krek, abri ko Mawlai o. Raba china da bija ang ching pulit mande. Hot gipa sospen ka china da bianga. Wa khan supu tharai mo. Ko Conrad Sangma, chiang nga ka sur ki nong Mawlai pulit mande sut pik ka go. Sospen ka kha bojot a chidang go. Thom thome da biang nga na o dawa ka chini. Da do e ang ching khwa. Nang jok de ang ching na khno no goni be kutre rim bangeng. Ïa sngewthuh phi. Mlei lei tang wa sngewthuh Conrad abiang. Dei dei. Ngi dawa justice naduh ka 15 tarik. Na ka bynta u rangbah jong ka shnong Mawlai uba la shah dkhat jubor ha ka jingim jong ki pulit. Ngi la dawa mynta la 24 sngi. Ko para ri, para kher, para mer. Ngi la pyrshang ban ïaid da ka lynti kaba jai jai. Ngi la pyrshang la i buit i bor. Kata ka jingdawa jong ngi kam dei ka bym shong nia, hynrei kaba shong nia. Hynrei nga imat ba une u Conrad um sngewthuh ïa ka jingdawa jong ngi, mynta nga la dawa lyngba ka ktien Garo. Biang em? Nga la ong u Conrad Sangma. Conrad Sangma, ngim shym la dawa ban wanrah ïa ka simsang bad ïa ka nongkrek ha Mawlai. Dei dei. Ngi dawa ban wanrah ïa kine ki top cop official baroh lai ngut hapoh ka jingsuspend. Dei dei. Ngi dawa ïa kata, ngim kham dawa ïoh bam ïa tieng, ngi dawa ban wanrah ïa u lum nongkrek ne ka wah simsang. Ngi la ong ruh ha kane ka ktien Garo, ko Conrad, lada ka lynti kaba jai jai, ngi dawa phim treh ban sngap ban shah shkor. Kan sa poi ka por ba lyngba ka jingbitar ngin leh sei ïa phi na ïing. Dei ne dei? Dei ne dei? Nga kwah ban ong ban pynkynmaw ïa phi ki para ri. Ha ki snem 1930 mynshuwa nga la ïoh ban pule ïa kawei ka kot. Ki ong ha kato ka por kawei ka National Party kaba wan ban sdang ban shu thied hapoh ka ri ka jong ngi. Ha kato ka por ki rangbah Khasi jong ngi kim shym la ong ba ngin ïa leit shoh Dkhar. Hynrei ki leit shoh ïa kita ki briew jong kata ka political party. Mynta kan sa poi ka por 1930 ki la shoh ïa kawei ka party. Mynta nga sngewbha ban ong, Conrad Sangma, lada me dang leh samsia lane me dang long adaman, kan sa poi ka por ba ka jaitbynriew jong ngi kan leit shoh NPP. Dei ne dei? Ngi hap ban leit shoh noh ïa ki NPP. Namar balei? Haduh mynta ki dang kyllut ki shkor ïa ka jingdawa kaba shong nia jong ka jaitbynriew jong ngi. Biang biang da leit sei noh ïa ki NPP. Ym banse hap ban kren ïa ba kum kita ki kyntien. Ka banse ka thom ïa ka sang. Dei ne dei? Ngim banse kum ka jaitbynriew. U Blei Nongbuh Nongthaw u ïohi ïa ka jinglong khuid shisur shida jong ka sur ki nong Mawlai. Nga la dep kren mynne ïa ki press. Nga ong Kane ka rally Surrender Tari ngim shym la thmu ban ïa confront bad ki briew jong ka aiñ lane ki police personnel. Hynrei ka jingmut jong kane ka rally Surrender Tari ka long hadien ba ki nonsense statement jong u AIGP u Sariangrai uba phi sha ki nongshoh noh phi ong. U ong kumno? U ong ba ha ka step 13 tarik u Bah Cheres u sei da ka tari ba sa pynlong ïa ki police personnel ban siat ïa u bad ba un ïap thiah lyngktar ha madan. Hato phi ngeit ïa kiba kum kita? U Bah Cheres ngan ong ïa phi u dei u briew uba don ha ka jingpang jingshitom. U don ka jingpang ha ki kjat ki jong u tang ban ïaid um lah bha. U don ruh ïa ka jingpang kidneys problem. Phi mutdur ba u Bah Cheres lyngba ka tari un ïakhun ïa ki arms and weapon kiba biang naduh ki AK ki carbine aïu re? Phi mutdur ïa kata? Lada phim ïa mynjur ngin ïa ong lang boo. Ong. Ngin down lang ïa ka police department. Ong biang. Kane ka long ka jingdown jong ngi ïa ka statement, ïa ka nonsense statement jong une u Ïangrai. Para ri, nga ong ïa phi, balei ngi pynlong ïa kane ka rally Surrender Tari? Kane ka long ka insult ïa ka police department. Namar balei? Ngim pat ju ïohsngew ba ki pulit ha kiwei ki jylla lane ha kiwei ki ri kin ong the most dreadful weapon on earth is knife. Hynrei ki pulit jong ka Meghalaya ki ong ba ka tari ka dei ka atiar kaba kham shyrkhei ban ïa kiwei pat. Te nga kwah ban ong, ko pulit, ko sorkar MDA, ngi la pyndem ïa ki tari khoh kwai, ngi la pyndem ïa ki tari ot jhur. Ngi la pyndem mynta hangne. Nga sngew ba ka la dei sa ïa me sha, namar me tieng palat ïa ka tari, ai noh ïa ngi ki AK-47. Dei dei. Ai noh ïa ngi ki carbine, ai noh ïa ngi ki insak, ai noh ïa ngi ki 9mm. Ngin pyndonkam ban ot jhur ot kwai noh da kito. Biang biang. Ngim pat seh ban kren namar ba me sha tang ïa ngi ïa ka tari, me siat pathar kumba siat ïa ki ksew lane ïa ki mrad ki mreng aïu re. Para ri, nga kwah ban ong lane nga kwah ban kylli, nga trai phi tip kaei ka jingmut jong ka democracy. Dei ne dei? Democracy ki ong mynshuwa primary school is the government of the people, by the people and for the people. Hynrei ha Meghalaya, democracy is government of the MDA, by the MDA, for the MDA. Dei ne dei? Ngi pynrem ïa kane ka democracy form of government hangne hapoh state Meghalaya ka jong ngi ba la lam khmat da u Conrad lane u Conrad Sangma. Ngi pynrem kum ka jaitbynriew, ngi pynrem namar ka tari. Ong biang. Namar ka tari phi pyndonkam. Namar ka tari. Namar ka tari. Kane ka dei ka message ïa kaba ngi na ka liang ki sur ka Nongmawlai ngi condemn ïa ka jingkren khyllung, ka jingkren khlak jong une u top cops lane u Assistant Inspector General of Police u Ïangrai. Para ri, nga kwah ban ong ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka sur jong ki Nongmawlai ka dang kren shai wat hadien jong 24 tylli ki sngi ngi la ïaid. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. We want. We want. Kane ka dei ka message sha phi ko sorkar mutlop jong u Conrad. Ngim shym la thait, ngin ïa ïaleh. Nga kwah ban pynkynmaw, u Babun Lyngdoh u ong, haba phi shakri ïa ka ri ba jaitbynriew, shiliang ka kjat pynthikna kan don lypa hapoh patok. Shiliang bor paidbah, biang biang. Ngi la long kiba la khreh, ki samla nongïalam ha khmat mynne ki la kren, ki la ong shaphang ka show cause notice. Wat nym pyntieng ko Tympan ïa ka sur jong ki nong Mawlai. Uwei u nongkpa u ong ïa nga, ka show cause notice ka long syriem thik ïa kato ka jingïaid hapoh ram, u ong. Nga ong ka jingïaid ïa kata. Ka jingïaid contest hana jong ki modeling bapher bapher. Te nga ong tang ta jia ïa u. U ong ha kata jingïaid contest na 11 ngut ki nongïalam ka sur nong Mawlai shah jied pisa hynriew ngut. DC ba don burom phi la jied ïa ngi hynriew ngut. Tharai ha la sa jop hi nga. Dei no dei. Nga kwah ban ong, nga don khun don kti phi. Wat nym pynbieit, ngim dei u bieit. Dei dei. Ngin ym sangeh, ngim ïai. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. We want. Para ri, kumba ngi la dep ong naduh mynnyngkong, katba ym pat ïoh ïa ka justice, ngin ym shong klik kti lane ngin ym shong thait. Ka jingdawa jong ngi ka long genuine bad kaba shongnia. Suspend ïa kine ki pulit, SP East Jaintia Hills, SP Shillong Traffic, suspend ruh ïa u DGP. Kine ki lai ngut nga kren shai, ki don ka hidden agenda ïa ka jaitbynriew jong ngi la slem slem ba. Dei ne ym dei? Kine baroh ki dei ki non-tribal police, ki bar jylla suda. Ki la kwah ban eliminate ïa ka jingim jong u khun samla, u dap shynrang jong ka jaitbynriew naduh mynno. Bad ki la ïoh shuwa ïa ka jingim jong Bah Cherish. Ko longkmie, ko longkpa jong ka shnong Mawlai jong ngi, hato phi kwah ba ki rympei ïing jong phi lane ba ki khun samla, ki dap shynrang jong ka jaitbynriew yn nang ïai jia kumba la jia ïa u Bah Cherish? Hato phi nang kwah ba ka trud ka smer kan poi ha phyllaw ïing jong phi lane ha kamra thiah jong ki khun lane ki kurim ki jong phi? Dei na kata ka daw nga kwah ban ong ko sorkar, to tip ba ngi, phi ong ba ngi pynkheiñ protocol SOP COVID-19. Ym don COVID mo? Ha Mawlai ym don COVID. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka sur jong ki nong Mawlai, ka sur jong kylleng ka Bri u Hynñiewtrep mynta ka kren shai ba lah ban ïap ha kane ka generation mynta, ban ïa ka ba ki khun ki kti, ki pyrsa ki jong phi jong nga kin shah kylla lang kñia bad yn shah eliminate ha kano kano ka khyllipmat. Kane ka dei ka message kaba baroh kum ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ngi don ïa ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh khlem jingpyndem. Biang ne ym biang? Phi kwah ne em ban rung ha phatok? Phi kwah ne em ban pynngat ïa phi ki section bapher bapher na ka bynta ka justice jong Bah Cherish? Kwah ne em? Ngi long ba kloi ko sorkar ïa ka jingpynngat kyndon ka jong phi. Ngim lah ban len. Phi la pynngat ka Kem lut ïa ki nongmawlai, kem lut ïa ki longkmie kumba la ong. Ngi long ba la khreh. Namar ba ngim kwah ban ïohi ïa kaba kum kane ka jingjia kan nang jia shuh hadien nangne. Nga shu kwah ban ong ïa phi ko para ri, ngam pat ju tip ba ka sorkar Meghalaya ka kham kheiñ kor ïa u mrad ban ïa u briew. Phi kynmaw ne em ha ka por ba pynïap dngiem? Kynmaw ne em? Jia aïu ïa u nongpynïap dngiem? Sha kem. Kata ka tnat wildlife ka la kem, ka la pynshitom ïa u nongpynïap dngiem. Ko sorkar MDA, kham kor ka dngiem ne kham kor ka mynsiem briew? Dei ne ym dei? Wat nym leh kam kai ïa ka jingim jong u doh u snam, u khun Khasi kharap paka. Wat nym leh kam kai. Ngi nang pyrkhat ban ong ban siat, kumba la ong uwei u rangbah, nga ngam ju shah ban siat kulmar ïa ki skei hapoh ka dong ka thaiñ ka jong nga. Namar nga isynei ba ki la dang jan duh jait. Lada ngi para briew ngi nang pyrkhat, katno tam lei phi kiba don hapoh ka sorkar. Hato phi kwah ban pynkylla mrad ïa ngi ki briew, pynkylla briew ïa ki mrad? Ngam pat ju ïohi, ngim pat ju ïohi ïa ka jinglong jong kane ka sorkar kaba mutlop bad kaba leh ïa ki kam kiba laiphew jait kiba la ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ïoh ruh ïa ka sorkar kaba da comic sha ba palat. Phi kynmaw ïa uwei na ki minister uba bat ïa kawei ka portfolio. U kynruh ludu da lade ïa lade. Dei ne ym dei? U kiew hi, u kylla bseiñ hi, u nguid hi, u kylla pyrman, u kylla jingkieng hi, u kiew hi, u hiar hi. Ngi don ïa kiba kum kita ki nongmihkhmat lane ki legislator hapoh ka sorkar MDA. Shame to the government of MDA. To nong lang. Shame to the government of MDA. Shame, shame, shame on you. Shame on you. Kumno mynta tu na kynmaw? Rymbui. Shame on you, Rymbui. Shame on you. Phi la pynkylla ludu, kynruh hi, nguid hi, bam hi, hap hi, kiew hi. Ka long kaba da i comic ïa ka jingleh bieit ka jong u Home Minister jong ka state ka jong ngi. Sa katno ngut ki minister comic ngi nang ïohi nangne shakhmat? Sa mano? Dang bun. Ki minister comic ki dang bun. Ka shong sa phi ïa nga. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kum ka sur ki nongmawlai, hadien ba ngi la dep ai ïa kata ka appeal letter sha 35 ngut ki MLA jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Sngewkmen hangne mynta u MLA jong ka Shillong North, u Laidon Ryngkat, bad nga kwah ban ong ïa phi kum ki paidbah, wat la da i don hapoh ka sorkar MDA, hynrei i la long ka nuksa ha kaba mynne ka sngi i la soi ïa ka shithi kaba ngi la phah ma ngi na ka liang jong ka sur nongmawlai ban long u mouthpiece hapoh ka sorkar bad hapoh assembly. To ngin pynlong jingthapti. Uta u long u Barit Adelbert. U Barit Adelbert u la long uwei u nuksa uba bha na ka bynta ka jinglong concern jong u ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Khublei shibun Bah Rit. Nga sngewbha ai khublei ruh ïa kine ki paralok kiba don hapoh ka opposition. U MLA Bah Process Tissawkbeh bad Bah Himalaya Shangpliang ki la long arngut ki MLA kiba la soi mynne. Ïa kine ruh to ngin pynlong ka jingthapti. Kiwei phi tip ki ong kumno? Ngin sa ai jingkheiñ 2023. Biang biang. Ngim banse. Namar ngi jied ïa ki ba ki leit ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew hangtei hapoh Assembly, dei ym dei? Hynrei ki mut ban ong ba Bah Donbok ngi la wan dih sha sngewlem te ha ïing Bah Che. Hato la biang tang kumta? Ngi jied ïa ki ban long ki nongleit dih sha sngewlem haba ïap tyrut, haba ïap kuli u dkhot jong jaitbynriew. Ngim shym la jied ïa phi ban long u nongleit dih sha sngewlem. Hynrei ngi jied ïa phi ba phin kren hapoh Assembly na ka bynta ka daw ba jong jaitbynriew. Leit mynne ki ong ba ngi don hapoh ka RDA ngin sa ïakren. Uwei u ong ba kim pat ïa poi lut ki colleague ki jong u ha ka party, ngin sa ïakren. Tang uwei para ri, ngim shym la kren politics, hynrei ngi kren ïa ki issue jong jaitbynriew. Ngin ap ïa kine ki shithi ba kin soi tang hapoh katto katne sngi. Hadien kata ngin leit shim, ngin peit mano ba soi, mano ba long willing ban kren ïa kine ki issue hapoh cabinet bad hapoh assembly, bad mano bym long willing. Ïa ki bym don mon, those who are not willing, ngin sa ai ka jingkheiñ ïa phi ha u 2023. Kane ka dei ka sur jong u Nongmulai, nga ngeit skhem ngin sa ai copy sha ki constituency jong ka sur ka Bri Hynñiewtrep kiba ïaid kylleng kylleng ha kine ki khyndiat sngi ba la dep. Te para ri, ngan ym shim shuh ïa ka por, namar kumba ong, mynta ka sngi ngi la pynlong ïa kane ka rally surrender tari. Na ka liang jong ka kynhun ngin pyrshang ban buh ïa ka appointment bad Chief Minister. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka appointment, ngin leit rah ïa kine ki tari ha khmat jong u. Biang biang. Ngin leit rah ïa kine ki tari ha khmat u Chief Minister lane uno uno u cabinet rank. Bad hangta ngin ong ai noh ïa ngi ïa kito kiei. Kiei. Ai noh ïa ngi kiei kiei, ngin pynlong tari ojhur, tari khohkwai. Biang ne ym biang? Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. We want justice. We want justice. We want justice. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngan bret jemdaw noh ïa kane ka tari. U Blei un kyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngin sa ïakynduh na ka liang jong ka sur Nongmulai, nga sngewbha ban pyntip la shem taïew. Lada ngi ïoh ïa ka por kaba kylluid, ngin lum ïa ka sur jong Hynñiewtrep. Bad ha kata ka por nga kyntu ïa phi, ngin ym kheiñ ïa ka shi sngi ar sngi. Lada kane ka sorkar ka dang samsia ïa ka demands ka jong ngi ban suspend ïa kine ki tap kap official laingut, ngin sa pynlong. To, hangne ka por ïa u Bah Red Dorbar, to ngin pynlong jingïalam thik. U MLA jong ka North Shillong u la surrender ïa ka tari. Namar ngi tieng, nga sngewbha ban ong ïa phi ko ki longkmie, ki longkpa, lada wan u pulit mynta ha ïing jong phi, sngewbha bud ïa wut wut ïa ka tari, ïoh u siat ïa phi. Dei ne ym dei? Nga ïathuh ïa phi, na ïing la wanrah ïa ka tari hangne, mynta nga khoh jhur da ka tdong shamoit. Nga la khoh jhur da ka tdong shamoit. Ngam tip sa i lok iba khlaiñ bam kwai in khoh jhur, khoh kwai ne em da ka tdong shamoit. Te nga kwah ban ong ïa phi sa shisien, ko sorkar MDA, phi kwah ban ïohi ïa ka shongsuk ne phi kwah ban ïohi ïa ki consequence ki ban sa mih ynda ngi la lum ïa ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep? Biang ne em? We want justice. We want justice. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Em kyrteng sah kan. nam. Em kyrteng sa ka nam. Khublei, khublei, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun.